Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Sur ki Nongmylliem, ha ka 19 tarik u bnai Naiwieng 2021, ka la mih shakhmat ban pynrem jur ïa ka jingkynnoh jong ka longkmie na ka shnong Lumsohriaw, ha ka 15 tarik u bnai Naiwieng 2021, ba ki paidbah kiba mih na ka shnong Sohiong, na Marpna, na Mylliem, bad na Mawreng, ban leit shong leit sah ha ka shnong Lumsohriaw, ki dei tang kiba shu leit shong thap bad ki maram poi ei. Ha kaba ïadei bad kane, u nongïalam jong ka Sur ki Nongmylliem u Bah Finest Kharkongor u la ong ba kum kine ki jingkynthoh ki pynsngewsih haduh katta katta, bad ha kajuh ka por u la ong ruh ba ka Sur ki Nongmylliem kam kwah satia ban ïohsngew ïa kum kine ki jingkren kiba wanrah ïa ka jingsngew ïapher thaiñ bad kiba pharia ïa ka jaitbynriew. Ngi na ka Sur ki Nongmylliem hadien ba ngi la ïohi lyngba ki lad pathai khubor halor ka jingmih ïa ka jingshah kynnoh bad jingshah kynthoh ban pynmih ïa ki ktien Mylliem, ngi na ka liang ka Sur ngi pynpaw ka jingsngewdiaw kaba khraw haba ngi ïohi ïa kine ki arngut ki longkmie, iwei na Lumsohriaw bad iwei na ka thaiñ West, kiba pynmih ïa ki ktien Mylliem. Ngi na ka liang ka Sur ngi pynpaw ka jingpynrem ïa ki ba haba ki kynnoh ba kynthoh kim ju dei ban pynmih lane ban pyndon ka jingsngew ïapher thaiñ hapdeng ma ngi. Hynrei haba ngi don kino kino ki jingkynthoh, ngi dei ban kynthoh shimet ïa kita kiba leh ïa kino kino ki kam kiba ym lah ban pdiang. Ngi kum ka Sur ngim don pat, ngim kwah ruh ban kyrpad ïa phi ba phin pynmap ha khmat jong ngi ki social media. Hynrei ngi pat ngi shu sneng, ngi kyntu ïa phi ba haba phi kren lane leh kaei kaei, phi dei ban da pyrkhat bunsien bunsien, khnang ba kane kan ym ktah pat, kan ym wanrah kata ka jingïapher jong ka thaiñ bad jong ka jaitbynriew hi baroh kawei.